Dengi dan ni apa pelau yang mana jongka balang Presbyterian lai reng au kebangi tiap borok kan priang ya ka jeseng pak ba jongka KGP snot samngi nadu kan jom tarik adu ka sepuluh tarik mentau benai ngina ban kemau bakan di ketika jeseng snot ka ba R4R jongka KGP snot samngi kabalang reng au geran hapo ka senang lai reng au ka serok ban na shelong sa sora bat ka jengon jerep ujingi mentan ki ceka penyang kali ki surok itu baka balang kala pengkrek bahan adang sedong kam tabe ka jong mesim ka jong mesim jong ki para pengai ani ki khot jong ka balang hani hapo lai rengau ka balang rengau ka hapo ka district khana snong ba ka hapo ka sora presbytery te banwan snong lai rengau ka surok ka masuk bang ya be nak sok bon selong ka rantang ko ka surok bat haba apa snong lai rengau ka don kilat ki surok ka bakin ba ki yo bandung saki jakaban penyang kali ba kumjuru saki jaka ka ba pelong jeseng pa ba ka jaka ba pelong jeseng pa ba kalong ka khamanan ka don ki benta ki pelong khandau ten rei chi sen pek ngina pelong ka kham kluit ba ki jaka yang kali ki kham kluit kada ki pa ba ki buat baik buat nanti ya gejeng tha jong ka balang kham tam e banum ya sempas banum overtake banum ya yang pasar ki rusrok kham tan banuk ki lan mo kodok serum ter Malaysia kan la banwan ra ya ka jing ya be ya nanti ka jing la ki kali bar kumjuru kanumdan kan lain nak jing sakut kali ka juja man balong ki jeseng pai ba jong kasinat ya ka balang presbyterian laireng o asenga ka snam cheja pras pa khandai punriu kumtam ta ka dap shis pa arpunyo snam ba kalong jing keman na kam ta ka balang bat ki para bangej ba kumjuru ka snong hi barokowei bekenyo priang ya ka di ka jeseng sinat ka balong ka jeseng sinat ka ba R4R jong ka khasi jentia presbyterian sinat samni kabalang kala pengkrearu ya ka jakaban pelong jeng yeseng kabdan lui hajan juga snong kumjuru ya ki surok bat kilenti kesengkian na kabdan pensuk iki pai ba ki bawan shi kandi ka jeng yeseng kandi ka surok kabdan syaban poi kesnong larang au banya sepang kaman ha ka ba ki pai ba kilum ya namba snong kana mat lain na ka jeng blok kali I bahadu menta kasniru ki patrai ki surok ka ya cha ka ba ki nok trai ba ki pai ba ki trai na ka mata ba penbit penbiang ya kini ka jeng seng sinat hagi babun ke jeng sinat julap bakadaw ka bakongsan jong ka jeng sakot kali ne ka jeng thang kali kadai nama ka jeng bamdan ke jaka penyeng kali ne ke parking ki babiang bendrai hapo laireng au kala pengkre ke babun ke jaka yang kali ke belang ki madan kumjuru wipat ke jaka na ka banta baki kali ki bawan sekani ke jeng seng ken yo yang ke jaka ke babiang mat khamtam e bakinyo ban rungud na ki suruk baki ya syaki jaka ba penyeng kali kenapa kan bukan kajeng sakot kali hashtag nanti kani kadi kawi ni ki jaka ka bakin pelong parking na kapta kasat an ne po laireng au bakani ka jaka ba parking kadi ka ya lemba kasno laireng au hakasro ka bandai ki benta ke bakam serum ka baki ong ta ka pri ki sunrang aga baki dan ki kram ban ki ya ba ko mau do hani kila bandong putli ki ha ke kali kadang ka haru do kan ka surok bat nang ne ru nga mi kendiang ya ka jaka ka bang jeseng ya ka pandal ada sila ka bhaga sound na ka bhaga sound system ina banyo snow ya ka jeseng nang ni ka jaka ka ba kin pinya kali nang ni kala kham ya ka jaka ban pinya kali se ki kalerer ka ban yam ki spa kali ada ka surok kalong ka beret ten rail kadang ke jengkiti na kadang jengki volunteers waktu na kadang jengki balang bakal nang ka ya be ki bayan ti apa ki kali ken rong be chakani ka jaka ten naru larang ngau ni po kan ni jaka bayan kali ka janga ka ba kilometer ai bat lagi kali ki yak baik kim yak ni patan ki mobatik se kanam tar kanam ka jeng sakot kali agani ka jaka banle chakashno larang au kadan tang ka wei ka surok bakata kali ka surok ka ban shalong ka
kapapai baik salah rengau bat sedu seorang. Kamta kena kalian juga balang kala tentu ya baru akibawan sekali kejing seng bat kimdi setia mal universitas bat kamtam kimdi banyak ni pas ni overtake ni banyak buat kawih yang kawih kenang bakal ni kejing seng kan dan setia kan dulu kejing sakot kali malah ju ina kapor bahaman balong kejing seng sinat kadau ke kongsan jo kejing sakot kali ni kejing blok kali kedai namar bagi driver bikin kejing seng ke kerki kira persang mat sempas ni buat overtake itu kekali hajin kawih pak. Yang lapai matah kasang larik ngawah kamang lamin iya ke kilon kablas nama petang sobha iki pai ba kibuan sekaja seng sinat. Kini ka dikas nang lairang ko ini kisnang ki bahaya ki badan nak tina selong sa sara kala ngau ka tang haram khandat jo kisnang sara remba kisnang mau mi thi kini ka kisnang ki por ki baman suwa ka kisnang ka rius pa ba hau doyong ka ki briu ki ember ki kamai ka kamti doyong ten re khamatian pat ki briu kila den ode ke pat ki kam ka kam khayi ka kam bala pat ki pat ki jat kam. Balapoy kan kisang lagi bagi pai rumai la perkreat la kajing hamasim pan priang ya kajing wan jong kani kajing seng ni kisam ba nguru song ka fa ba ko umpang ki para mengai tengah balang kristan rai ki pat ikin hon balang ru yak men ba ki perkreat lang ya kani kajing wan jong seng sinon ba ka mas motor usu kalong ru wat kitu ki ba palong kristan ru ki priang soba ba ki thang dik dek lanu kani kasinat kan wan. Kumujulong hiya kerja sang sinat kerja pengkreat ya kerja sang ba kalong kerja trilang ki board jangka balang ki boss sang buat kumjuru ki boss sarkar kini ngelam juga ni ke balang ki lihat hu baka ki pengkreat ya kini kesana kalong kerja trilang ngadu UMLA UMDC ba kita tekam ba pe jangka sarkar ki badan nak pasara civil subdivision kini kerja kan jangka pasar el nomor 1 so ni sikit pangga jangka pengkreat jusika balang ngau ni habagi pakanika sinat sabni ngi penpau ka jing sngongu yau blai mo blai bladon rekat lembat la ka jong ka balang ka jong hang ne halai rangau ya ka distrik hat arsnong bat ya ka sora presbytery ngilai sim ya ka jingkit kli ya ka ban penkre ya ka ne ka jing isek sinot ka ba ar ka ban long ha ka ne ka balang halai rangau bat ngidap da ka jing sngongu uru ya ki departemen repair ki balaya rap yangi ha kene ke jing penkre bat kerpang ki nong mi khmat ki ba i jongi ki ba sim ya ka jing lam khmat nadu ka sin jam ka baningkong ka bangingi penkre ya kene ke jing iseng MLA MDC nang taru nakaliang jong urang ba sinong jong ka sinong nang ne na lai rangau ke para kenhun balang ki badon hakane ka snong ne lai rangau bat ki nong song snong bara hapo jong kane ka snong lai rangau nadu ki nong yalam ki nong sensar hakidong ba pher jong kane ka snong halai rangau kila aya ka jing kersan ka barat ba
ya ka balang lai reng au hi bangila ban ya chaprang hakiliang bara na ka bentakan ni kejeng penkre ya kasinan ban ngi penpau ka jing sngongu ya baro ki bayadon kti ki ba long kti kaman kti kediang na ka bentaban penbit penbiang habaro ki liang jong kan ka jeng penkre ya kasinat badda ka jeng isen ai ka jong blai kum bakalong menta ngi sngo ba kala ai ka jeng sngo hun yangi ha ka jeng penkre ki bangi ngila penkre bata ki long ying long sem kristan jong iru ki la ya long lakloi ban pediang ya kan ka jeng yaseng sinan te nakaliang jong ka balang ngi sngo thu namar ba kilenti kisengking sene kilong kiba red kiba long tang ka wei kalenti kabawan na shilong dekat ka jing eseng snat kaba kibabun kikali na ki presbytery baper nakidong nagisnong baper bat ngisngau thu ru ba kane ka tarik ka bangi pedang ya kasinat kamdon kanu ka jing ya tengku bat ki wei pat ki sinat apo kane kari khasi jongi bat ngi ngau thu namar kata ba upai ba obobun uban wan tang nakasinat sep ngi jongi hanrai naka KJP sinat mingi naka KJP sinat pedang bat naka ribhoi sinan teda kabangi perkhat kumta ngi mudur baki kali kinem duna yakan henriu phau hajar teli ki kali bata u breu u ban poi dakilak ngemnang ban ong ya kata bat ngida duai ru kum kabalang bau blai un yarap yangi ban ai kamariang kabakhuj kabaitnan bat lada ka biang kamariang na dong sedang nganget bau paj ba babun bat kum kabalang is ngau thu bau paj ba babun un wan nakelang saudang tikum ta ha ka jengbun ki kali bat ka surok kalong tangkawai ngidon ka jengkerpat ya ki nongnya kali bakin nem ya penher than ya ki kali jongki kenem kit overload nang ta kenem ya overtake namar bakan ya rap aru ya ka jeng yaj bet ba kila ya gaban ya poisuk poisang ha ka jeng seng ka ba ngisap long hangne nang taru ngi bu ru ka jeng kerpat da ka mensim ka bas ngawrit ya baro kinongnya kali ya ki paj ba aru ban ya ko ngu ya ka jeng penbet jong ka home police jong ki traffic ki ban sa penbet ya pi ya ki jaka ban pak ya ki kali bat kom juru ban kedau ya ki jaka yan nang taru ngi kerpat ru da ka mensim ka bas ngawrit banamar bahang ni haka balang jungi kidan ki jaka ki bangin yasyong haki jingi seng ki balong lum bat ki don ru ki ba long kendau te kumta ba ngin bu syuki ru ki long lum ngin nemla ya kaban penbet hak ta kerkom ka ba biang te kumta da ka mensim ka bas ngawrit ngi karpat yau pai lang jong kasinan bakin yara aru ya ki jany bakin yo ban siang haki jaka ki bamaki kisyong kenang kan long ka jing suk yakihi abaki syong haka jing yeseng tinang ta syu ru ngi karpat ru ya ki parabanget ki ba i ki jongi bakin nembret kulmar ya ki tiar song ki slasong jalan kinu ki tiar ki ba ki kum ki plastik ki bilor hendrangin bu hakini ki jaka ki ba ka balang kala pengkre
bat kumju uru haki jaka ki babit babiang khnang ba kan long ka jing khot ka jing snoba suba ya ka shnong ka thau bat ya ka ne ka lenti nadu shilong shadu shene shalai chung au te tang kata ki ba ni snow ban long ka jing karpat bangida duai kum ka balang ba baro upai ba babun upai lang unya poisuk ini yo ka jing syukri blai ka ba arham mensim ban nakaliang ka balang ru ngi karpat ya pilang baro ban kan mau lem haki jing duai bagi ki ai baro ki bangilaya persyang ban ya penbit penbiang ya persyang ban ya penkre ublai un penjanai bat akan long ka jing yaseng sinan ka bajam ba Kevin nak lenik fi pan mon le sen lagi department fair ki kilat jing rap fi yaram nam tuan ka jisang sinan Oi, ni kong soban ai kublai kerpang ya ka balang presiden na ring o. Berkumju i parwangit ke jongka belah kloy ban pediang ya kanika. KGP sinot sepngi ka ba akuar. Ha kanika snong ka jongki. Oi, ya ka jingya linti ka jongi ringkat ber ka balang. Nilai linti na du usnem aljar khat pra. Aljar khat kendai. Bana kaliang ka jongi soban penpau ka jing so buram ka basikat de ya. Ya ka sarkar plus ngap lem ya ka jing pensau ya ka jing dan kam ki bubun apo ka snong ka thai brok we zon ai kublai kerpang ya ki officers jongka tanat pildi PHE MECL berkumju ya ki ki department ki bengilai tre ringkat lang nadu uti usnam aljar khat khandai hadu kini ki sngi ki pemerintah ki belayai tre met patmensim ban penti kena bakane ga jing pen kre ka jongi kanang bobek berhenti ya nakaliang ka jongi hoi ni so komen bamentang ila yo ban wan ban pendep ya kanika final inspection na ka benta ka ni jing pen kre ka jongi ya kanika KGP sinot sapngi bat nakaliang ka jongi apang ila tek ya ki kam roi kampar po ni ka snong ka thai brokwe ha bidi ban jing pen kre baro kilalong ki bobet bobiang ke nakaliang ka jongi hi kumla kren nakaliang ki pastor in charge mentan nakaliang ka jongi ngi syai kin tujur ya ki parabangej ki banwan syakate ke jaseng kamtam ha ka si pau tarik kata kan ka singublay ba kin bud bej bud renti lem ya ki gi jing patha ki banakaliang jong balang ki ada pensngo lingba ki la pathai social media khnang bakate ka si nakaliang ka jong kiru kanong kabayaj de renti bat nakaliang ka jongi ngi don ka jing kermen bos kem ba hakate ka sngi ka jing pen kre ka jongi ka belayaj da ki snem menta ka da long shisha ka job lingba ka jing trelang ka jongi barok lang bar kham tam lingba ka jam ti ka jong blei na jirong bar kumang juang hi ka jing pen kre ka la benong ka jongi ki brio ndingi IT ka jing pen janai pat ka long na blei na jirong Suatu bagani ga cing berke ga bukam huni ga surok ka berkiwi habai dei berka surok ila de ban propose nam taki surok na du usnam arja khat khandai ila yo sanction house nam arja apuar ka jingkot jong kamang tingka nam taki surok kalong nam ta kumbasan kilometer kaleng sodong gesnong ka blakot la jan siphokulur na benta kan ka jingmang berkumju na ka benta ka umbam umdi nakaliang jong katrat PHE ada panmang house nam aljar arpo but kamang tingkaru namenta ka umbam umdi om tang namenta ka nasional ringo re kumju namenta ka snong mokma kabla kot kumbas pokul tam